Kum ka jingïashim bynta ban pynlong ïa ka shnong ka thaw kaba khuid bad kaba itynnad, nalor ka jinglah jong ki longïing longsem hapoh ka shnong Nongpoh Centre Gate, ka Dorbar Dong Centre Gate jong ka shnong Nongpoh, hynne ka sngi ka la pynlong da ka jingpynkhuid shnong ha kaba la wan ban ïashim bynta lang da u MLA bad MDC jong ka Nongpoh Constituency, u Bah Mayralborn Syiem uba dei u MLA, bad u Bah Balajied Rani uba dei u MDC. Ha ka jingïadon lang jong ki nongïalam shnong ka shnong Nongpoh Centre Gate, u Bah Kynsai Kylwing kum u Rangbah Dong, u Bah Anthony Suchiang uba dei u Secretary jong ka shnong Nongpoh baroh kawei, bad kiwei kiwei, ryngkat ki longkmie ki longkpa, bad ki khun samla. Ha kane ka sngi na ka liang jong u MLA u la aiti ïa ki tiar shet bad kiwei kiwei ki tiar sha ka shnong kiba kynthup ïa ki khiew heh, ka tarpaulin, ka sound system, bad kiwei kiwei. Bad shuh shuh ka shnong ka la ïoh ruh ban pdiang sngewbha sa ar tylli ki khiew kiba la noh synñiang da ka seng HNYF Northern Region, lyngba u Bah Marcus Martin uba dei u President ka seng, uba shong ba sah ha katei ka dong. To ban aiti kine ki tiar na ka bynta jong ka dong hangne hapoh Centre Gate. Na ka bynta ki shuki, ki don 50 tylli, ka stretcher, ki terpal, karai, ki khiew. Hangne ki don lang ki khiew na ka liang jong ka HNYF, ki ma nang tu ngi ai burom lang. Hangne ngi ïoh ban ïa pyrshang lang na ka bynta kane ka por kaba kyrpang. Bad ngi kitbok kitrwiang, dorbar shnong phi nang ïaid shaphang shakhmat, bad ngi pynbna kane ka por ba ïa kane ka jingpynkhuid shnong jong phi ïa kane ka por la plie. Ha kane ka sngi ruh, kane ka jingpyrshang ka jong phi kan ïaineh man ka sngi, man ka taïew, man ka bnai, ba ngin pynkhuid ïa ki nalor ki ïing ki sem, ki lynti shnong kaba ngi don. Bad ha kaba ïadei bad ki lynti ki syngkien ruh, katba ngi dang lah ban leh khuid leh suba, kan ïarap shibun na ka bynta jong ngi. Ngin kiar na ka jinglang jong ka um, mar ka jingpang kiba bun jait, kum ka jingpang shishoh ri ka malaria, ka dei kawei na ki jingpang kiba kynrei hapoh lyngkor jong ngi. Khamtam ha ki por kiba mynshuwa, hynrei mynta suki suki ka la kham duna katkum ka data jong ka tnat jong ka koit ka khiah. Hynrei ngi i ba ka dang don kane ka jingpang, kawei na ki daw ka long ka jingpynlang jong ngi ïa ka um. Ka jinglang jong ka um ha kyrpong ïing lane hapoh khmat ïing, bad kumta ter ter, kano kano ka um lada kan ïoh ban lang palat ïa ka 6 sngi khlem khih, u kan pyrjong, u sa wan ban shong hangtu, ban ha pylleng, ban nang kharoi da ki spah da ki hajar ki kharoi. Te namar kata ngin hap ban kham kiar na ka jingpynlang ïa ka um ha rud ïing rud sem, ha ki lynti ki syngkien, ki nala shnong bad kumta. Lada ngin ïa compare bad ki por kiba mynshuwa, ki por ba ngi dang leit skul, ka jingitynnad jong ka sor Nongpoh ka la pher shibun bah. Bad ba ngi ïa kren ruh ïa ki khuid ïa ki suba ka la itynnad. Ym dei kumba long ha ki por ba mynshuwa. Kine baroh ka dei ka jingïatreilang jong phi kum ki paidbah nongshong shnong, ki dorbar shnong, ki dorbar dong, ha ka jingïakyrshan lem bad ki bor sorkar. Ngi ngeit ba ngin lah khyndiat ban pynitynnad ïa kane ka Nongpoh ka jong ngi. Te ngi kyrmen ba kum ki paidbah nongshong shnong ngin nang ïa shim bynta kum kine ki bynta ba ngin ïoh ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha ka shnong ka thaw ka jong ngi, ha ki dong kiba ngi shong, ha ki rud ïing rud sem kiba ma ngi don. Ba ngi kyrmen ruh ba ka dorbar shnong, ki dorbar dong kin nang don ka jingïatreilang na ka bynta ban wanrah ïa ki jingkylla ha ki shnong ki thaw ki jong ngi.